Cium nomor lais pak lai pupra. Lais pak lai pupra. Wan baru ko en men ko para. Wan yaro jing is neighbor jing ba. Ga jing I klem jing sta klem jing ku. Jang u try u bam juku. Ngan yai rwa yai ken ut ya u try. Na kamba bau nang le klem wai. Na sudah ya Maryam umudur. Sengiu sei ka pertaya ki klor. Wan barok ko men ko para. Wan yaro jing is neighbor jing ba. Ga jing I klem jing stan klem jing ku. Jong u try u bam juku. Aku ketemu pa barakon baraman sembakoi. Amen. Ka jing e jong try jing Jesus Christ bad ge jing e jong oblay. Lembar ga jing slog jong man sembakoi kindan rengkat bad pi baro. Ringka bat piru. Ko han men ko para how Jesus Christ banda ka sngi to ngin phai shop lay track and rat ngin pen map na banta ki lat ki let ki tam ki dona ki bang lele ha ge jing em ge jingi knang ba mangingi long kita ki bakhoj bat babit dor ban trwa ya kana ka mas ka bakhoj ha kana ka step te kumta to ngin pen snurut ilade bangi long ki nong pop da ka bang ye do wai lang nga phla how blay badan bor baro badia phi ko han men ko para bang lele pop shibune da ge jing prakhat da ki kten da ki kam da ki jing lek let da ki jing le pala chunga da ki jing le pala chunga da ki jing le pala bakraw e chunga namar kata nakarpat ya kamaria bakhoj kabaisa kathe sati ya kengel berkiru khoj badia pi ko han men ko para banduwai na banta chunga how try blay jungi ublay badan bor boro ni snayingi badlama bigi pop jungi unilamingi sa ke jing embam jukut. Amen. Triken rat go blay isneyangi. Triken rat go blay isneyangi. Christo rap go Christo rap go nong penim choni penim yangi. Triken rat go blay isneyangi. Triken rat go blay isneyangi. Christo rap go Christo rap go nong penim choni penim yangi. Tol ngini aduai ngiduai nak benta I Mary Margaret Sushing ba inyo ya kejeng koi kejeng kia ak bapora berkumjuru ya ingo ya blay dragon rat nak benta kejeng kta kejeng blay ya kejeng pang kejeng I mangiduai ru kerpang nak benta kejeng I benang ya susu ya kata kejeng koi kejeng kia ak bapora hakal yang kemet bat keman sim. Na kebenta I Perselin Rentang, Wan Job Puwain, May Prince Rentang, Reniel Hudson Rentang, ngidwai ba kajeng ngej kan roy ha kajeng em kajeng ki bad bakindan kajeng kermen ha
kajing jung ki baman lakas ngi kamtam bakin yadon hapadeng kajing ye kajing sutu haying hasem bad bakin yo kajing koi kajing kia hakleng kamer bad kaman sem kamtam na bantaki kon kajing ki ba kin he gisan ha kajing nang ha kajing tip kumjurung iduai na kabanta habari hun dekhar ba in yo konno kumjurung na kabanta ai bok lang dekhar ba un la ban kiar no ban no ya kajing te emrau jung kopop jong kajing dikian ba kumjurung na kabanta miracle shem bok dekhar ba un yo no ya kajing kot kajing kia na kajing pangjur ho jung ba labun snem Koblai badan borbaro ba junam tope jisne ya kajing telot jing swai jungi batokner ya kakti kamon jong kaburam jong me ban yada yangi da turai jing Yesus Kristus kon jong me ubi merbasan syareng kad bad me ha kajing yalong kawai jong man sembakut oblai junam la junam amen. Kajimpule nak kitab Yesaya. Kelong kebasan pupra kedekat kendai bi hadu kebakat sao. Try wong kumni. Lada pi weng no na pedang jong pi ya kijing ban bain. Ya kijing kedau kti bat kijing telasang. Lada pi ai pahu kabam kade yau batangan. Bad pi pen kedang yau basyam lanot. Te kajing syai jong pi kan sapalang ha kajing dom. Bad kajing yongit jong pi kan sekela kum kapadeng sengi. Bad utrai unyalamnya pi barabor. Bad un penhun ya kajing angnut jong pi da ki eki babha. Bad un penklain ya kisieng jong pi bad pin salong kum keper bala ai kum ke umpoliu ke bom jurngat ki bad ya ki jingjot jong pi ki banaduk men barim en satay biang pin satay halor ki nong rim ki balabu pateng en sakot ya pi unong maramot ya ke kenrok batua unong penbha ya ki linti singking ba ensyong ensa lada pikir na gabapan kain ya kasabat bad na katre kakta ha kasngi bakut jonga bad pinyau ya kasabat kajingkmen bad ya kasngi bakut jong utrai kabadan buram lada pi buram ya ka om da kabale lakamon ne wat ya la kajing mentoy ne dak bakren lorni ne pin sayo ya kajing kemen how try but ngan kenteu buram ya pi ha ki clear jong ka pertai ngan psa ya pi da kanong pateng u jacob ukpa jong pi naba kashinto jong utrai kala kren kaktien jong utrai Isongo yau blay Sam prapun riu Nambar nyau spa nyau puwe Nyau spa nyau puwe Shaskora traiba toju babyanga ngadu kerdula kajingim sipa ria jingim namar nga ija
me Yubashanya me try to belai O play jonga to isene yanga Na banga kang shami baroshi sni Ben kmen shakri bayai Shame Dakamen simbang ekbayai shanya Mami ku try me de bayai mape Yai kiba koting it me yai te say Tus ngaba try jing dwai hakashiba Just gorken drad nga un nga yam lenga Yaro you try U Christ Jesus Yang joy ban siap ka gospel jong Kapuro merkajing yaro yameku Chris Ngam sutna de gajing yap jong unong po bong utrai Henry bon kelak bomu badun im Kabura mat gajing ya roya meku Chris Ya roya you try Chris Jesus Yang joy dan siap ka gospel jong Utroy dan ringkat bat pi Ringkabat piro Kajing pula naga gospel kat kum o Lukas Kaburam hame ko try Hadin kane u Jisu lame shabar badoloi I ya weu nong krong kajana ubakerteng u lebi ubashong ha kajing ap krong u Jisu laong ha u tobut yanga u lebi u yang joj ula ino kat bau don badula bud ya u Ulebi ula penlong ka jing kawai ka bakraw haying jeng u na ka banta u Jisu ladon shibun ki nong krong kajana bat ki wei pat ki brew ki besong bam rengkat bat ki te ki farsi bat ki stad an jongki ki laknyum ha ki senran u Jisu balei pia bam yadi bat ki nong krong kajana bat ki nong pop ki lakali u Jisu la jawab yaki Kibakot bakya kim don kam yaw nong penkia hanrei tang kibapang ken nga sham lawan ban khot ya kibahok bakin kela kibamut hanrei ya kibapop ka gospel o try kajing ro eme ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ Hakajing pulai ke benengkong ngi layak sengau nak ke kitab Isaya unangnya culupa ba ngi sengau ba u Solomon ulait bantrua jengkenya si hajar ki jengkenya ba ha ba ulai u sengau tenat laneu pediang hun ya ke jeng terua jong u Solomon ulai uang hau Solomon pan ke ke ba mekwa ka ba mes ngodon kam ha ka jing im go jume ngan ai ngan penurlong ya kata ban ngite bu Solomon upan noblei ka jing sta ka jing shempang namar ba u Solomon ujid ya ka jing shempang upan noblei ya kata ka jing shempang ublei kulari u namar mepan ya ke ba baha ke ba mes ngodon kam ha ka jing im go jume ngan ai me kat ka ba Medon kam ha ka jing im ka jong me kaspa akapau jong kana ka perthei ka kerteng kanam jong kana ka perthei bat kum juru ka jing im sim kana ka jing shempang ka ba ublei usngo tenat tik dei kana ka ba Solomon upan ka ba kwa utrang ha ka jing im ka jong u dei namar ka takadaw uyolut ka ka ba udon kam ha ka jing im jong u kum ubreu Kohan men ko para hakan ay step yang iru lakhot balong kum Solomon.
ngi nengkong na sabe ngi day ban terwa ka jing kenya ka ba oblei usngo tenat Solomon ka jing tho ka itu ngi ba u kenya si hajar ke jing kenya ay ngu yo blei ka jing kenya ya ro yo blei ka jing mane jing u ya blei day na mata kada oblei usngo tenat usngo hon bas ngo komen ya kine ke jing terwa kenya jong Solomon bat u ai u kata ke jing sempang ngiru ngi day bantrwa ya ke jing kenya ke jingi hau bleu pa bala thau yingi bat kumjuru hau kon bala wan sak partai ban panlaj im yingi na kapop habangi puson bat perkhat chapang ka jing im jong jisu bat ka jing wan jong jisu sakana ka partai kadai kane ka mission lane ka pedeng ne ka clear du jong ka jingwan jong jisu sa ka parthai ka dai tang na ka wei ka dau ba ukwa ban panlaj im yangi na ka pop ukwa ban panlaj im yangi na ka pop kumbau ong u jisu wan sa ka parthai ban khot ya ki ba pop bakin kelak bamut om na ka banta ki ba hok bakin kelak bamut ki ba pop ki dan kam ya ka jing kelak bamut Ujisu habawan sa kapartay ngitip bakata clear do jong gajingwan gajugu ban map de ki pop jongi upersang kalak adiay da gajing hikai jongu ban penkelak bamod yangi upen I dalak jong gajing em ba mangingen kelak bamod hanrei kito baro kim pen urlong ya kata gajing kwa jong belai kupa de nama takadaw ba ujisu haban sayap Kajing syayap bat kajing mipat jong jisu kedai kita gi clear do ba yangi bagi agi pop jongi lamap bat yangi la rab yang sya kata kajing kular ke bapur ban yo ya kajing suk beneng ko hanmen ko parang itip ba kajing wan long breu jong jisu syak perthei wan syak perthei kumus im jong kana ke perthei ne kumuta nong san hima perthei lane wan ban hikai ban pen kiim ya ka im lang kasalang kumbang ngitip samlawan ban pen sniu ne ba pendu pendam ya ka jing hikai jong kimen barem hanrei ngitip wan sak parthei kumus im jong ka jing im sim jongi dei kumus im jong ka parthei dei kumutaw nong san hima parthei hanrei kumus im jong ka sim jong kajing im sim jong kajing im kristan kajongi bat kom juru wan ban penlong kawai baro ki jaj benreu ka jaj benreu hakana ka partai kila pat kila pra kila duno laki jong ki dekhot ki baret hanreu jisu kumangitip wan ban lumlang biang yangi syakata kajing suk beneng bat ngitip baru ulawan sa ka partai ban pendu pendam hanreu wan ban penpura lane ban pen urlong biang ya kata kajing pura kajing khut ka bau blei ukpa ula thau yangi dei nama ta kadau ba kat bau dang I maha kasla partai ujisu ula hikai yangi lengba kajing ij kajing u lengba kajing ij u ula hikai yangi ulawan ban ai men sim yangi ulawan ban ai jing kermen yangi ulawan ban pen kiim biang yangi uwan ban hikai yangi ban ij mar kaliang lengba kana gajing ai men sim jong jisu lengba kana gajing wan gajing uban ai jing kermen yangi lengba kata gajing pen khia lane gajing pen khim biang jong jisu yangi wei pai wei but lengba kata gajing hikai jong u yangi bangin I markel yang bangin I wei yai wei ngila ban yo ya kata gajing im lane ngila ban yo ya kata gajing mapop kumbau jisu wong ngawan sa kapartai nagbanta kito ki bahok haat ki bahok ki don kam yo blei namar kila don rengkat badu blei hanrei ka jingtmu jong jisu bong hang ne ngawan ban hikai ya kito ki bro ki bapop bamaki ken kelag bamot ban mamaki kin yo ya kata ka jing suk peneng bakin yo ya kata ka jing emen sim ki bahok kila hok lupa kim don kam su ban kelag bamot ki bahok kila don ublei haki kila don rengkat badu blei ublei uladan marki kila yo lo di kejeng kerku kejong blei dei nama takadau bau jisu ang yaki lapen pura hanrei ngawan sak partai nag banta jung pi ki bapop ngawan nag banta jung pi ki bapop bama pi pin pej yaki ne kejeng hikai junga lengba kejeng ij
lang ba ka jing age lang ba ka jing ai man sim junga ba phi phin haban kelak ba mot but ngan ai phi ka man sim ba ma phi phinyo ya kata ka jing suk paneng nga ai phi kata ka jing kremen ba ma phi kumunong pop kum kinong pop phinnam du jing kremen ha ka jing em ka jing phi han rei phi don kata ka jing kremen ba ma phi ru ha ka wei ka sngi phin kelak ba mot phinyo ya ka jing suk paneng phinyo ya kata ka jing em man sim phinyo ya kata ka jing kerku ka ba ublei ulak kular ha phi Uwan na kabanta jungi kinong pop ban pan khia ban pan im biang yangi sha ka jing im khoj sha ka jing im soti lengba ka jing e jungi kumangi ong kumangi tip ka jing e yaw blei ka jing e yelade ka jing e ya ki henman ki para marjan bat kum juru ka jing e jungi ya kinong shun lane kito ki bru ki bales new yangi ko henman ko para menta kasngi ngitip bau jisu ukhod ha ulebi uang habau yo i yau nelebi ujisu uang to yeng bat to bud yenga to yeng na ka jaka song jong me kum unong krong khajna kum unong pop yeng ulebi habau yo sneu ya kana ka jingkhot jong ujisu u yeng joj ngiti bau lebi umpat itu yau jisu umpat yo i yo jisu menshwa hanrei tang shio sneu ya kasur ka bau jisu ukhot yo uang to yeng na ka jaka song jume kum unong krong khajna wat bud yenga u yeng joj u i bara u i ya ka shuki u i ya ka to ka meit ka ba u penankam u i ya ka spa ka pheu wat ka pisa ka tangka ka ba u la krong u bal ashim na ki we u bud how jisu yang ngiro ko hanmen ko para ha ka ne ka step kham ta me ha ka ne ka porlen u jisu u ong yang i we pai we ko khun to i na ka jing im ba pop jung pi yo le se ngi de ki bru ki ba dikyat uang i ek to ka jing dikyat jung pi bud yang lada de ngi ki bru ki ba arsap uang i ya na ya ka to ka jing im arsap jung pi wan bud yang lada ngalong u bru u ba kren ben ba pej ben ye ki we ba pej po ye ki we uang i ya ka to ka jing kren ben jung pi ye ki we ka to ka jing sarong jung pi wan bud yang ujisu khod yang ngi ko hanmen ko para ha ka ne kasngi kumbau khod yaw lebi hato ngilong na em kumuneu lebi uba yos ngeu ya kasur ka jong jisu marsen khot bat i ya gito gijing em barem jongi ka ayom lan ngitep bakadai ka ayom ka bau bleu khot yangi ban kelag bamod langba gijing yos ngeu jing ya kasur ka bau jisu kuren hangi haman gasngi langba ka jing sha jing et ka jongi langba ka jing pansutom jongi yalade nak banta ki pop ka jongi ngin IT la deh u teli telan kenang ba lang ba ka jing kelak bamut jongi ngin yo ya kata ka jing im bam jukut bangin yo ya kata ka jing kerku ka ba u jisuhi ka ba blehi u la kolar yangi ki khon jungu en yoro ya Jesus Christ Tong ngin yeng ngin pla la ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa bden bor bro unong tau ka beneng bat ka kindau pada hau Jesus Christ kun ba marwei jungu u try to yaw bala pu na man sem khoj yaw bala khana ka maria te soti ubasha la vein hau po Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya bala tabu ulayas bayab ha kasngi kabalay ulami pad na kibayab ulakiw sa beneng usong sa kamon ublay pa badan bor baro nang ta uwan pad ban bisyar kibayim bat kibayab ngangay dahaw man sem bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha gajing isalog kirukoj ha gajing mabya kipab ha gajing mipad kado pad ha gajing imbam jukod amen. Lai spa nyopo. Lai spa nyopo. Blei ba crowd to piang snow pa jing ai ti bang i ter
li bernai bau pajo mi uai ni terwala ki donut lagi ki jong uleng dong lem kamet kasnamu Kris diang ko trayang ibaro mi terwala kajingim medrengkat men sim toshim mon bad bors ngau tu kum ju bor perkat bad kitip tu Yala dingi ati lur hakik ti jom ikublay naduan da uleng dong ubasam kijing Toduai ko para baga jiknya jenga bajong pi kan long wa pedang hunak madu blay pa badan bor baro To try pining jing knyane ti jong pi naga manta ga jing ro uro ma kerteng jung ga jing manta yangi bade ka balang ko ku jung u baro ko wei to pedang ikarpat ko trai ya kane ga jingknya jingpan yasuk bat ga jing ro bato ai ba enda lapan ko yangi da ga jing trai kam jongka ngin trwa hame ya gidanut bat ki jing mod jing perkhat ki ba mes ngobha daw Kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi rengka bat piru token tu wela ki danut you can tiu ya ki shau tong try inai ngui trai kan ra do blai jungi ga song hok bat ka day da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pan em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu ko blai badan bor bat bom jukut namar me labu na ka banta ka jing bha jing miat ki khun jong me ya kapor ba kerpang bakin pan thamai bat pan khoj ya ki danut khnang ba enda la pan lai yaki na ga jing kwa basneu kin nang pan ban pan don kam yaki eki jong kanek pertei ka bandu no khnang ban kso khams khem yaki eki ki jong ka bom jukut bat kumta rengkat bat baro ki angel bat ki rukhoj ngia ro yame ban ngi pan bana klem sange Bakud you try, bakud you blake ipan, blank bat protect it up, da kaburam jome. Why Hosanna shatro, why Hosanna kremkud, why Hosanna you bless you Ya royu tabawan Aka kurteng utrai Neng bat bertekidam Dakapuram jome Why Hosanna shatrom Why Hosanna klemkut Why Hosanna you bless you Da shisha malong bukhoj ko try katme jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpad yame to pan khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kam cher halor jong ki
Bakin dup kelalong yang i kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris. Hakapor beladi no ya u badala kamon sngeubha ula priang ya kejeng syashutom ula shim yokpu badag bangu ya me ula kedia ya u badul ay hala gesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ia keban IT na kebanta jongpi. Ha kaju kerkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ula ai halag senran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong kajutang bathamai bat bom jukut ya keba enpenme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajing mab yakipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Kata sin bangi bandu ne upu bangi dina kane kakuri iben bra kaji yap jong me kotron tadadu menwan Namar kata ngi gibapan mantra ya kajing ya berkajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad yakukuri jong kajing penem ngi daingu aidem namar melanyew yangi kibabit ban yang kamajung me bad ban sakri yame da kebas ngeurit ngi kerpad yame bangi kibayo banta hakamet bad kasnamu kres ngin long kibala panitali kawe dauman sem bakod token mau kotra ya kabalang jung me kabalap dai ka kamajung me to isne yangi baro ngi kerpad yame barangkat bad kamariya thai soti bakod kakmi jong blai uji sabakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bad baro krukoj ki balapen ngobha yame pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing imbam jukut bad bangini ro bad pandan borom yame daw kon jongme uji sukris. Dau lembadu badhau kan long hameu bleu pa badan bor ha ke jing long kawe jong man sem bakuj baro ka borom ge jing ro junom la junam amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong panem bad kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jungi ba happening kalong ka bakuj kerteng jong me kan wan kay ma chume kan long Kamon jong me ha kan deu kumba hapneng tai yangi menta jin ngam jungi kabahala kasni batamap yangi kerengkang jungi kumbang rogi map yagi balas new yangi padwad yalam yangi sha ka jing panshoy henry tapan lai yangi na kabasneu Topan lai yang ingin kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing sebon jong me to a jing suk jing san ha kis ngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isne jong me gin lai barabor na kapop bat gin yo jing da na gajing jen jar baro kat ba ngi dang ap khmilen ti ya gajing kerman bakoj bat gajing wat pat jong nong panem jungi uji sukres namar gajing me kalong kihima gajing me kabor ba kaburam Junom la junom. Kotra Jesu Kris me belong haki apostol jong me kajing su ngai phi kajing suk junga ngai phi wat pe ya ki pop jungi henry ya kajing e jong ka balang jong me badha kajing subon jong me
to ai hakai ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong mi mame ubi basan shar junam la junam amen ka jing suk ko try ka dan barabo rengkat bat pi Rengka bat piru. to ngini terwai ka daga jing suk i wei hai wei pan jing suk bat pi Kukun lang brodu blay, make it keep opportay, to shows in yangi. Kukun lang brodu blay, make it keep opportay, to shows in Kukun lang brodu blay, make it keep opportay, to ai ching suk yangi. hak mi kun lang brod jong blay hak mi bukit noi ki pop jong perthei sukito ya ki balakot shaka jing kawai jong kun lang brod ko kan rad ngam shong hok paman rum hapop kayin jonga han rei shong tang dakten kaman sim jonga kan sakhia hi Kominian mensim, hoji sujunga, ngangis kema medon terlihat ke sakramen mukutam guduan, ia jemen alor ki baro, mengat terang mamen wan hapo kemen sim jenga, namar bamen kumni ngamlapan pideng yame hak sakramen bukui, tuan hapo kerenut jenga hak jinglong mensim, ngapiam yame halakat onun, ngapen yeso ila debat me, wat syaman klat syu name. Ars Pak Katpra. Try jonga, play jonga, Mary Yalade. Aduk
blei bakram Gamane yame Gaya ropendon burom Ko blei ko gendran Gadem ngamane trai Ya jing krau jome Gan ya me trai No penim jangan Oh trai jangan Jisu beda Sachi sin yu anai yu ai dam me da banta ke jing terku da banta ke jing e ke jing isne ke jing e ke ba melai ngi wei pai wei kam tame agan ke step bangi layo pediang ye kamet pekas nam ke jing me melawan rung hupo ke dun ke jing e dangi long kita ke dong pop kumba melayo melakran ngi hagan ke sngi hag gospel ba me wan nak banta ka jing e ke dong pop bangin yo ya kajing em batumai bangin yo ya kata kajing pen em nak bantakan ni kotrang ya ro ngis ngungu ki penan berom ben ngimane ya me ni IT ya me ya kinong trai balang jungi hasetelah ke perthei nadu pa bakot ki cardinal ki bishops ki father ki sister ki brother rakhat ki pai ki pai kajing me ki basakri ya me ha kibon kiliang ha kibon kirokom kam tame bangi wei pai wei ngila ban pensitom mila de nak banta kajing em bom jukut bangen yo yak ta kajing kerku kajong me kershan yang irap yang i bangi long kumu Solomon bangi la banjit bangi la ban pan tang kajing sempang ha kajing em kajing i hidu wairu nak banta Margaret Susi hagane kasni banyo ay kajing kwat kajing kiag bopura kumjuro na banta I President Rantang Wan Job Wayne me Prince Rantang Renier Hudson Rantang ba kajing ay kajing ki anang Roy hame kublay Trican Rat ba kindan hapadeng kajing I ha kajing yasot jung modi way ay way kamtame ba kajing tray jung ki kilong ki ba so Yaitu hakane ke step ya I habari hon dekhar kam tame ba inyono ya laki jom ki kon ki kumjur na ke benta ki bro ki bakarni ha ke jing dekiat ha ke jing de ya ki jing de ba pensneu ya kamet kum ki kenja ni ki drugs kam tame na ke benta wai bor ai bok lang dekhar kumjur ngi de wai na ke benta ki bapang ki basitam setelah ki pertei pamaki ken yo ya ke jing kot ke jing kia Saja sen ni IT hame kublay Trican Rat na banta baro ki bro ki baklat no na kanek perthei kam tame samlal lambog ba men ma bi like let ke jingu ki tam ki dona ke jingu men ai ke jing koi men ai ke jing em bom jukut ha ke hima ke jing me habeneng Saja sen ni IT la de hame ko trai wan ban simti yangi pelong yangi kon kai jume pamangi ngila banji de kata kajing sempang pamangi ngila ban kela ke bomot na ki pop jungi na kajing sneu ke jungi bangin yo ya kata kajing embom jukut bangin yo ya kata kajing kurku jungme bakar hai ha kajing embam pamala kasni ke jungi Jisu ngiyaro yame Jisu ngisngu yame Jisu ngimane pangi pendan berom yame kumo blay, kumo kanrat, unong pan em jang kajing em jang ye. Dong ini aduai. Enda lapsa yang ida kajan ai jang kajing em beneng. Ngi kerpat kotrai ba kata kabalong yang i kajing maya ha kanai kajing em. Kan yarap yang i ban poisa kabom jukut dau Chris utrai jungi amen ha ka jing subon jung me to don lem kotrai bat ki pa jung me ki balayok ta ya ki jing maya bakantang khnang ba en om don jing ma ki ban pan saja ya ki to ki basania hame unong da jung ki dau Chris utrai jungi
Amen. Utrai dan rengkat bad pi. Rengkabat piru. Ublay badan barbaro unkurku pi. Ukpa badokun badomensem bakut. Amen. Kamas kalwai. Lej basyukri utrai da gajeng embabha jeng pi. Ngi songo yau blay. Nambar san pukendai. Dodon ringkat lem, atrai badisne, nabangi lale popersyaya me. Dodem syangi kotrai, syaskor kacing perta, wadom kentai lupai, mawan papan pla ki pajongi endai ya meki ya persya da pop da sang belai banyo ya kingim la dodon ringkat lem atrai bat isne nabangi lale popersyaya me. Kaburam hok pa patau kun tha man sem bakoi kumba kalang pa maningkong kum chu manta ban barabor chunam la chunam amen. En ya ra yu try Jesus Christ chunam la chunam amen.